Ukpa bat ka kun kan te badon jing tuna de kot met. Ka kun kan te na rudang ka kami ka don ka jing tuna de kot met ka ring de ko siliang ka kajat. Ka kami bat ukpa marsin yo da ka kun kan te ki bu kerteng da ka swit. Bat endal dap ka to ka nesngi ka kami kala ino kun swet no chiteng po da ka swit. Bat ukpa jong ka swit usumar bhaya ka. Wat ki dawai ban pen ko jala ka kun. Utray chitom bha na ka banta jong ka swit. Enda ka swit kladap khat saus nem ukpa ulayo ka jing pang bom la shu ban ki ban ksar. Ulayo ka jing pang nyap siliang. Ukpa bat ka swit klas dang ban kerdu wadia ka jing bamru. Namar ukpa la shu ban net tray ban nikta ne wat ban net bela. Ki jenjar ban nyok pisa ban net shim dawai kim don pisa. Te ka swit klarai ban net bela no henry kam biang kumba biang kiwe. Namar imla ban tray kumba tray kiwe. Kat no is nyusi namar ba im don pisa ban net pak sumar yala ukpa. Ka swit nalar baka dekok ka hap ban net bela bat ka sumar de yala ukpa. Ka swit ru ka tray shitom ha kumba tray ukpa ha ka por ba udang klain. Te ha ka wei ka sngi. Ka swit klayo i ha pokot kubor batok ba en penlong nya ka jing maret tong ki bawan ha ka keran ka baningkong kin yorak ka song pisa ka balai lak tingka. Te ka swit kelarai ban net maret tong kenang bakan yok pisa ban pak sumar yala ukpa ba un klan yok ha ka jing shitom yap siliang. Ka swit bapli kalami na ying ban let samadan na kabanta ban nyakun nya ka jing yakop maret tong mat ki wei pat ki kena ki babiang kot med. Ukpa haying marway uyam pangnut namar ukpa utip baka swit kamde ka bakot ka bakia kum ki wei pat ki kena. Henry la lei e namar ukpa utiap pang hajing tia. Ka jing maret tong kelas dang ka swit kalamare bat ka bat de uding ban tedu hakti jongka. Poi hasi tang nanti ka swit kala or bat ka swit kala jau umat brup namar kala tu jing kerman. Ka swit ka ki biang na ka jaka bakala or. Banyak hun biang ka jing maret. Ki wei kila poisya khamat Henry ka swit pat marway kadang don syatien Henry kam salia. Ka swit kala poi hadu bakut jong ka jaka balapu. Bat baro kila risa bat tapti ya ka namar baka klam kenran dien ka turbaj hadu banda poi ha ka jaka. Ka kendu yala ka jong ka jing im baro ki kena ki tip baka swit ka maret tong na ka banta ban pa sumar yala ukpa. Ki kena ki ba job ha ka jing maret tong kila ai kala no ka song pisai ka swit kenang bakan yo ban pak sumari ukpa ubra tiak pang ha jing tiak. Wat la ka swit ka don jing duna Henry ka yok kek ya usok jong ka jing job. Habadon kamon hangta kalat ka don. Pada pisung tenat sengu ba like share ba subscribe ka channel. Pisung tenat kene ka jing YouTube kana sa komen.